Lada don ka jingïeit kaba kham jan eh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, is a mother's love, ka dei ka jingïeit jong i mei. Ba ka jingïeit ka jong i mei, nga kwah ban ong ïa phi, ka pher, ka pher, ka kham maïan ban ïa kawei pat ka jingïeit kaba nga mad ha ka jingim ka jong nga. Phi, ka jingïeit ka jong ka kmie ne ka long maïan da kumwei, ka pher da na kiwei pat ki jingïeit. Ngi sngewthuh shisha ba ka jingïaid lynti ha pyrthei ka dei ïa ngi ba ngin hap ban ïaid lyngba. Kiei kiei baroh nga ngeit skhem ki dei ha ki jingbuh beit baroh ka plan ka jong U Blei. La ngi la pyrshang ban pyrkhat da kiba bun tylli ki rukom. Lehse ka dei ka daw jong ka jingpang, lehse ka dei ka daw jong ka jingjia kaba sngewdei ban jia. Hynrei nga ngeit skhem sha lyndet jong kine kiei kiei baroh, U Blei u la buh beit baroh ïa ki ïa, ïa ki aïom bad ïa ki por. Kumta kum kiba ngeit ha U Khrist Jisu, ngi pdiang beit ïa ka, la ka long kumno kumno ruh, da ka jingngeit ha u ba u dei uba tip ïa kiei kiei baroh. Namar kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ba kawei ruh ka symring kan ym hap khlem ka jingtip ka jong u. Wat iwei i ñiuhkhlieh na ngi ruh in ym hap khlem ka jingtip ka jong U Blei. Katno tam haba ka mynsiem kaba kordor ka khlad noh na kane ka sla pyrthei, nga dang ngeit skhem U Blei u tip kham bha bad u pynïaid beit ïa kita kiei kiei baroh. Ha kane ka janmiet kaba mynta, shisha ka dei ka por kaba eh bha ïa ka ïing ka sem, nga sngewthuh ïa kane. Khamtam eh ban duh ïa ki kmie ki kpa. Na la ka jong ka ïing, ki khun kam dei kaba suk ïa ki. Ma nga lah ban ong khamtam eh i mei i pa jong ngi, i dei ma ki kiba ju don beit bad ngi syndah syndah, la ka long mynmiet, la ka long mynsngi, la ka long ka pang ka shitom, lane la ka long ha ka bha ha ka miat. Kumta ha kum kine ki jingjia ka dei kaba eh shisha haduh katta katta. Hynrei kumba ong mynne shakhmat pat, ngi pdiang beit da ka jingkmen ha U Trai ba kiei kiei baroh ki shong ha ka jingpynïaid ka jong u. Paul kyntu ïa kine ki ktien ïa ki para bangeit kiba don hapoh Thessaloni, ka daw ka long namar u ïohi ïa kaei kaei kaba kham janai, u ïohi ïa kaei kaei kaba kham bha, u ïohi ïa kaei kaei kaba ki khmat kim pat ïohi. Bad na dei namar kane ka daw sa kyntu ïa ki para bangeit ban ym sngewsih kum kita kiba ym ngeit. Mo, namar ba ngi lada ngi la ngeit ïa U Khrist Jisu ba u la mihpat na ka jingïap, kumta ïa ngi ruh sa pynmihpat lem bad u, ong ka ktien jong U Blei. Bad kane ka phang pdeng kaba nga la buh ïa ka na ki jingjaw ummat, na ki ummat jong ka jingsngewsih sha ka jingkyrmen kaba im ha U Trai. Ka don kawei ka jingïathuhkhana shuwa ba ngan ïaid shaphrang. Ha kawei ka por la don kawei ka longïing kaba u kpa u dei u shakri jong U Blei, ba trei ïa ka kam jong U Blei. Bad ka kmie ka dei kaba trei ïa ki kam business ban kyrshan lem ïa u kpa. Namar ka jingdonkam jong ka ïing ka sem ban don ïa ka jingkyrshan ïa kata ka ïing ba trei ïa ka kam jong U Blei. Te ki la don tang uwei u khun uba ki ïeit thep mynsiem haduh katta katta. Bad la ong ba katba ki sngi ki por ki la nang ïaid, une u khun u ïoh ïa ka jingpang kaba jur bha. Ka wan kem ka jingpang kaba jur bha ha ka met ka jong u. Bad hapdeng jong kane ka jingpang ka jong une u khun, ki kmie ki kpa ki la pyrshang ban don ha syndah jong u, ban synran ïa u barabor. Hynrei kim lah namar ba ki donkam ban bylla ban sngi. U kpa u donkam ban trei ïa ka kam ka jong U Blei, um lah ban shu shong sah bad u khun barabor. U hap ban leit sha ka kam ka jong U Blei. Ki don ki para bangeit kiba donkam ïa ka jingduwai, u hap ban mih na la ïing. Ki don ki por u hap ban leit sha ki jaka jong ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. U hap ban ïehnoh ïa u khun ha ïing. Ka kmie ruh ban kyrshan lem ha ka jingpang ïa ki dawai ki dashin jong u khun. Kam banse ban hap mih na ïing ban leit trei ban leit ktah. Namar ka jingbit jingbiang long jong u khun, ma u khun u don hapdeng ka jingshitom kaba jur. Te kumta la ong ki sngi ki por ki la nang ïaid, u khun u la sdang ban poi sha ka jinglong samla, hynrei ka jingpang kam ïehnoh ïa ka met ka jong u. Ka la nang ïai ban kata ka jingpang na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, u la nang ring swai kata ka met ka jong u. Bad u kpa bad ka kmie barabor kim ju klet ïa kane kawei ban leh. Haba ki wan phai sha ïing ba kin peit ban jngoh ïa jong u khun bad ban ïa duwai ïa u khun shuwa ba kin leit sha ka jingthiah. Ryngkat bad ka jingkyrmen lano ba U Blei u pynkhiah ïa u khun jong ki. Bad kim klet man ka step, u kpa um klet man ka step shuwa ban mih na ïing ban leit sha ka ministry ka jong u, sha ka kam ka jong u, ka kmie ban leit sha ka jingbylla ka jong ka, ban da doh ïa u khun, ban da kren ïa u khun, bad kumjuh ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong u khun. Namar u khun u don hapdeng ka jingshitom kaba jur. Um lah ban mih shabar, um lah ban leit ban ïalehkai bad kiwei pat ki paralok ki jong u. U shong ha la ka jong ka ïing. Tang marwei mynsngi u shong ha la ka jong ka ïing. Namar u kpa u leit sha ka ministry, ka kmie ka leit sha ka kam ka jong ka. U shong wei briew ha ka ïing ka jong u. Kpa u la mih mynstep kumta, ka kmie ka la mih mynstep kumta. Man la ka sngi ki ïaid, ki sngi ki por jong kane ka longïing longsem kumta. Ha kawei ka sngi, ynda ba u kpa bad ka kmie ki la wan sha ïing, la poi ka por janmiet, ki la dep ban ïabam janmiet. Ki la dep ban ïabam janmiet. Te ki la shong ban dem khohsiew ban duwai. U kpa ryngkat ka kmie ki la dem khohsiew, u khun u shong ha ka jingthiah ka jong u. Te kumta ma ki jinglong ka routine ka jong ki ban duwai, ki la dem khohsiew ha kata ka sngi ban duwai. Ryngkat bad ka jingkyrmen, ryngkat bad ka jingud, ryngkat bad ka jingïam, ryngkat bad ka jingjaw ummat, ki la duwai sha U Blei da ka jingshitrhem ban pan bor na U Blei, lada U Blei u ibit ban pynkhiah ïa une u khun u jong ki, namar ki kwah ba u khun un long uba koit uba khiah, uba don ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba u lah ban ïalehkai, u lah ban ïaid ban ïeng, u lah ban ïarap lem ha ïing ha sem. Ba u lah ban leit sha ki jingpule kumba kiwei ki leit sha ki jingpule. O, ki duwai da ka jingshitrhem, ki duwai da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ryngkat bad ki ummat na ki khmat ki jong ki. Hynrei la kut kata ka jingduwai, la kut kata ka jingduwai, u khun u kylli ïa ka kmie bad u kpa. U ong, papa, me mei, nga kwah man ka sngi phi duwai na ka bynta jong nga, phim kwah ba ngan ïap noh. Phim kwah ba ngan ïap noh, namar balei phi kwah ba ngan koit ngan khiah? Papa, me mei, nga kwah ban kylli ïa phi tang kawei ka jingkylli. Tang kawei ka jingkylli. Kpa u ong, kylli sa khun, phi jingkylli ïa u ban kylli, kylli ar tylli, lai tylli, lym lei lei khun. Da ba lah ïa papa ïa thuh beit ïa ka jubab. Ka kmie u ong, kylli sa khun. Sngewtynnat bha ban ïohsngew phin kylli jingkylli. Kwah bha ban ïohsngew phi kren bad ngi, ma ngi kwah ban ïakren bad phi. Ngim don por baroh shi sngi, ngi leit la ka jong ka kam ka jong ngi. Hynrei mynjan miet ngi kwah ban ïohsngew ïa phi khun, phin kren. Namar bunsien bunsien ba ngi wan sha ïing, phi la thait, phi la ïohthiah, ngi shu wan ban wan hapoh ka jingthiah ka jong phi. Ngim ju don por bunsien ban ïakren bad phi namar phi tlot, phi kwah ban thiah noh namar ka jingtlot jong ka met hadien phi da bam. Namar kata lada phi kwah ban kren, kren sa khun. Ngi kloi ban jubab, ngi kloi ban ïakren bad phi. Khun u ong, nga don tang kawei ka jingkylli me mei, nga don tang kawei ka jingkylli papa. Phi long ban jubab ïa nga ïa kane ka jingkylli. Te u kpa u ong, ym long balei khun, ïathuh sa kaei kata ka jingkylli. Khun u kylli ïa kane ka jingkylli kaba eh haduh katta katta. Bad u kylli ïa kane ka jingkylli, u ong, me mei papa, ïathuh sa ïa nga kaei kane ka jingïap. Me mei papa, ïathuh sa ïa nga kaei kane ka jingïap. U kpa ha kata ka por u phai sha ka kmie ban jubab ïa u khun, um sngewthuh shuh. Mynne shakhmat u ong, katba phi kylli ngin pyrshang ban jubab, hynrei mynta um lah ban jubab. U ïohi ïa u khun u la ring sdap, u la ring swai namar ka jingshitom ha ka met. U ïohi ïa u khun u la nang tlot bor haba ki sngi ki nang wan. Ka jingshitom ka ban, ka met ka la nang tlot, um lah bam shuh. Ka um ruh u dih ruh um lah shuh ban dih kumba ju dih. Um lah shuh ban khie na ka jingthiah, ba tang ban khie na ka jingthiah u kpa u hap ban tynrong ïa u ban buh ha ka jaka thiah ka jong u. Hynrei u khun u kylli, u ong, papa, me mei, ïathuh sa ïa nga kaei kane ka jingïap. Ïathuh sa. U kpa u phai sha ka kmie. Ka kmie kam nud ban ïam eh ruh, kam nud ban jam ha ka jingïam ka jong ka. Ka shu jaw ki ummat, ka tlor ki ummat ka jong ka hapoh madan. U kpa u peit sha ka kmie, u jaw ki ummat ki jong u. Bad u peit sha u khun, peit u khun ba la raikhoh bad kane. U jaw ki ummat kthang ki jong u, u khun u kylli kane ka jingkylli. Khun u phai biang, me mei papa, ïathuh sa kaei kane ka jingïap. Ïathuh sa me mei papa, kaei kane ka jingïap. U kpa u ong ïa ka kmie, leh kumno kmie. Ka kmie kam ang shi kyntien ruh, namar ka la kthang palat ka mynsiem ban ïohsngew ïa kane ka jingkylli jong u khun. U kpa pat namar ka jinglong kpa u pyneh katba lah, katba lah, katba ïan ban jubab ïa kane ka jingkylli jong u khun. Phai sha u khun, ong, khun, phi kwah ban tip kaei kane ka jingïap? Ryngkat bad ka jingjaw ummat, ryngkat bad ka jingsngewsih kthang, u ong, khun, phi kwah ban tip kaei kane ka jingïap? Khun, hooid keiñ papa, nga kwah ïathuh, ïathuh sa, nga kwah ban tip kaei kane ka jingïap. Kpa u ong kumne, khun, ryngkat bad ka jingjaw ummat, ryngkat bad ka jingïam, ka jingpait ka dohnud ka jong u, khun, ka jingïap ka long thik kumba phi ïohthiah ma phi, khun. Mynstep papa shuwa ban leit noh ban leit sha ka ministry ka jong i, i la buh ïa phi ha katei ka kamra shongkai. I la buh ïa phi ha ka kamra shongkai. Bad i mei mei i la pynbiang ïa ka jingbam hapoh ka mih ba phi phin bam ha ka por ba phi thngan. Namar phim lah ban leit ban khat hi ïa ka jingbam. Nangta haba phi thngan phi la shim ïa ka jingbam, phi la bam. Bad ynda haba ka por ka la ïaid, phi shong marwei hapoh ka kamra shongkai. Bad phi shim ïa u remote control jong ka TV, bad phi peit ïa ka TV ka jong phi. Bad ynda hadien nangta ki por ki ïaid, khun, phi ïohthiah lyngngai. Phi ïohthiah lyngngai, ynda wan papa janmiet, shem ma phi phi ïohthiah, khun. Shem ma phi ïohthiah, khun. Ta ka daw, kaei kaba i papa i leh, i shim ïa phi, khun. I rah na kato ka jaka shong, na kato ka kamra shongkai, ba i buh ïa phi ha kane ka kamra, ha kane ka kamra, ka kamra kyrpang ka jong phi. Ha kane ka kamra kyrpang ka jong phi ba la thaw da ka kti jong i papa. Namar kata i papa i shim ïa phi, mynba phi ïohthiah lyngngai ha ka kamra shongkai, i rah ïa phi ha ka kamra thiah, bad i buh ïa phi ha ka kamra thiah ba phin thiah aram, Namar ka kamra shongkai, kamra pyrthei kam dei ka jaka kaba aram ïa phi khun. Te ka daw ba I rah ïa phi sha ka kamra thiah. Ba phin thiah ha ka jingthiah, ha ka kamra kaba la shna kyrpang ïa phi, ha ka jingthiah kaba kyrpang ka jong phi khun. Bad ha ka jingthiah kaba aram ïa phi khun, rah ïa papa ïa phi. Ong kpa khun, kane keiñ ka dei ka jingïap. Ha kawei ka sngi ong kpa, phi ruh khun, phin sa ïohthiah ha kawei ka sngi. Ha kawei ka sngi phin sa ïohthiah. Bad haba phi la ïohthiah ha kawei ka sngi, ym dei shuh papa ban rah ïa phi na ka kamra shongkai sha ka kamra thiah. Hynrei kawei ka sngi U Jisu un sa rah ïa phi khun. Un sa rah ïa phi khun na kane ka pyrthei shong basa sha kata ka ïing shongneh, sha ka ïing kaba u la pynkhreh, sha ka ïing kaba itynnad, sha ka kamra kaba itynnad, sha ka jaka shongthait, sha ka jaka johthait. Phin shong hangta khun, ong kpa. Dei kata keiñ khun, kata ka jingïap. Ka jingïap ka dei ka jingïohthiah, ong kpa ïa u khun. Kawei ka sngi U Jisu un sa wan kyrsiew thiah ïa phi khun. Ha kawei ka sngi U Jisu un sa shim ïa phi khun na ka kamra jong kane ka pyrthei shong basa sha kata ka ïing shongneh kaba u kpa u la pynkhreh. Na kane ka ïing kaba dap da ka jingsngewsih, ka jingktang, ka jingpang khun, sha ka jaka kaba ka jingpang kam don shuh, ong kpa ïa u khun. Khun, kane keiñ ka dei ka jingïap. Shisha ban duh ïa ka kmie ha pyrthei ka dei kaei kaei kaba eh haduh katta katta. Ka dei kaba eh kaba shitom haduh katta katta namar ka jingïeit. Phi, nga thoh ïa kawei ka jingthoh ka jong nga shaphang ka jingïeit jong i mei. Nga ong ïa kane ka kyntien ha ka por ba ki la phah thoh ïa nga ban leh shaphang kawei ka jingthoh kaba nga dei ban thoh hi. Ong thoh ïa kano kano ka jingthoh kaba phi kwah, kum kynja article ban thoh shaphang kaei kaei kaba phi sngewtynnat ban thoh. Nga thoh shaphang the mother's love, ka jingïeit ka jong i mei. Namar balei nga ngam sngewthuh shuh ïa ka jingïeit jong i pa, namar dang kumba 3 snem 4 snem i pa i la khlad noh. Ngam sngewthuh ïa ka jingïeit jong i pa. Hooid, ha mynta nga sngewthuh, katno nga miss ïa i pa, hynrei ngam sngewthuh ïa ka jingïeit jong i pa, namar ha ka por ba nga dang khyllung bha, nga dang khynnah bha, ngam pat kynmaw tang ka dur ka jong i, nga la duh noh ïa i. Hynrei nga tip ïa ka jingïeit ka jong i mei. Bad ha kata ka jingphah jong nga ïa nga ha college ban thoh, nga thoh ïa kane ka article, the mother's love. Ha kane nga describe, nga batai ïa ka jingïeit ka jong i mei, nga ong, next to the love of God. Ka sienjam kaba bud, kaba ïajan eh bad ka jingïeit ka jong U Blei, ka dei ka jingïeit ka jong i mei. Ka jingïeit ka jong i mei. Lehse kiba don ïa i pa jong phi ba ïeit ïa phi, phin ong i pa ruh kumjuh, hynrei ngan ïathuh na ka experience ka jong nga, namar nga khlem ïoh mad ïa ka jingïeit jong i pa haduh ba ngan da san, nga dang ba nga mad ïa ka jingïeit ka jong i mei. Next to the love of God is the love of mother. Kaba bud, ka sienjam kaba bud ïa ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka jingïeit ka jong i mei. Nga ïohi ïa kane ka jingïeit ka jong ka kmie ha i mei jong nga. Mynba nga dang rit ngi kynmaw, hapdeng ka jingduk, hapdeng ka jingkyrduh, i trud ïa ka maw ïa ka dieng, i trei, i leit trei, i leit bylla. Tang namar ba ngi ki khun ngin bit ngin biang. I leit bylla sngi ha ka ïing jong ki briew, khnang ba ngi ki khun ngin bit ngin biang. Hynrei da la wan mynmiet, i da poi sha ïing 7 baje, 8 baje mynmiet, namar ki por mynshuwa ngi dang kham rit jynjar sa ka kali. Te da ka dang la poi 8 baje, 7 baje, 8 baje mynmiet, ngi ki khun ngi la sdang ban ïohthiah. I mei i wan, i shim ïa ka tare, i pynkhap ïa ka tyrsim ka jong i, i pynkhlong ïa ki shkor ki jong i. Namar im kwah ba ki khun ki jong i kin long kiba jakhlia. Im kwah ba ki tyrsim ki jong i kin sah, mo, ki tyrsim kiba shyrkhei lane kiba dak da ki jakhlia. Man la ka sngi i leh ïa kata ha ka jingim ka jong i. I trud ïa ka maw ka dieng, i pynbiang lut na dong sha dong khnang ba ngi khun ngin suk. Te ka daw ha ka jingshem ka jong nga, lada don ka jingïeit kaba kham jan eh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, is a mother's love, ka dei ka jingïeit jong i mei. Ba ka jingïeit ka jong i mei, nga kwah ban ong ïa phi, ka pher, ka pher, ka kham maïan bad kawei pat ka jingïeit kaba nga mad ha ka jingim ka jong nga. Phi, ka jingïeit ka jong ka kmie ne ka long maïan da kumwei, ka pher na kiwei pat ki jingïeit. Ka pher. Ka jingïeit jong ka kmie ka maïan haduh katta katta. Kaba teng teng nga kynmaw i mei, i duh ïa lade ban bam, khnang ba ngi ki khun ngin ïoh ban bam. Khnang ka jingïeit jong ka kmie. Bad ym don ba lah ban replace ïa kane ka jingïeit, ym don ba lah ban bujli noh ïa kane ka jingïeit. Ym don ba lah ban bujli ïa kane. U kpa namar ba u beh ïa ka bylla ka sngi teng teng. Don ki por kaba ngim ïoh por, mo, ïa ki khun. Hynrei ka kmie ba ka don ha ïing, lada ki khun ki pang, ka kloi ban peit baroh shi miet ruh. Lada ki khun. Tang ngan ym kren shibun halor jong kata. Hynrei nga kwah ban ong ka long ba ka jingïeit jong ka kmie ka long nylla, ka long maïan haduh katta katta, kaba ki ktien ki jong nga kim biang ban describe, ban batai ïa ki. Kam biang. Kam biang ki ktien jong nga ban batai ïa ka jingïeit jong ka kmie. Hynrei phi ki khun phi sngewthuh haduh kano ka jingïeit jong i mei ïa ka jingim ka jong phi. Nga ngeit skhem kane ka taïew phi la mad ïa ki ummat. kiba la pynsngewsih kthang, ki la jaw na ki khmat ki jong phi ban duh noh ïa ka kmie. Hynrei ngi kynmaw ïa ka jingïathuhkhana jong ka ktien jong U Blei. Ïoannis ka lynnong ba 11. Ka Mary ka Martha ki la ïam, ki la ïa pait dohnud namar ba u para jong ki u la ïap noh. U para jong ki um don shuh. Hynrei ba U Jisu u wan rung sha ka ïing ka jong ki u ong, nga la ong ïa phi ba lada phi ngeit ïa nga, uta uba la ïap un sa mihpat. Uta uba la ïap un sa mihpat. Nga shu wanrah tang ka pasoh ka jong ka namar phi tip ïa ka jingïathuhkhana jong kane ka lynnong ba 11 ka gospel ka jong Ïoannis. Ki ïam ki ïa pait dohnud. Ka mynsiem jong ki ka kthang ban duh noh. Lehse la ba dang khamtam ha ka culture jong ki Jiw, dei, ha ka rukom ka culture jong ki Jiw. U shynrang u dei ka jingshngaiñ, ka jingpynïaid ïa ka ïing ka sem. U shynrang u dei u nongkit nongbah ïa ka ïing ka sem. U ban ïarap ïa ka jingdonkam namar u dei uba bylla uba sngi. Wat ha ka culture jong ki Jiw. Te kata ban duh noh ïa la u jong u para, ban duh noh na ka ïing ka jong ki. Ki da ïam, ki da pait dohnud, ki da kthang haduh katta katta. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba U Jisu u wan rung shapoh jong kane ka ïing u ong, nga la ong ïa phi ba lada phi ngeit, wat uta uba la ïap un sa mihpat. Kaei nga kwah ban ong hangne? Kane ka ïing ka sem ka jong i dada ryngkat bad ki ba ïeit ka jong phi baroh. Kumba phi la ngeit ïa U Jisu Khrist, kumba phi la shaniah ruh ha u, ka jingsngewsih ka wan, hynrei ka dei ban leit noh mynstep. Jingïam kan wan mynmiet, jingkmen kan wan phai mynstep ha ka jingim ka jong ngi. Namar balei? Kiba ngeit ha U Khrist Jisu, ma ong mynne shakhmat, kane ka lynti jong ka, kane ka jingim bad ka jingïalynti ka jong ngi hangne ha pyrthei ka dei tang shipor, ka dei tang ka ïing basa kaba ngi hap ban ïaid lyngba. Nga kynmaw ïa ka jingthoh jong u Isaïah kaba 66 dkhot ba 13. U ong ïa kane ka ktien, kumba uta u briew ba ka kmie ka kdup hapoh jong ka bad ka ai jingtngen ïa u, kumta U Trai u ong ngan pyntngen ïa phi. Ngan pyntngen ïa phi, ong U Trai, kumba ka kmie ka pyntngen ïa la u jong u khun. Phi ban don ïa ka kmie ha ka ïing ka sem ka long ka jingtngen kaba khraw. Ka long ka jingtngen kaba khraw. Hynrei ban duh noh ïa ka kmie, nga sngewthuh, nga sngewthuh ïa kane kawei. Kum ki bahaïing ki bahasem, kan don ka jingduh kaba khraw, ka jingsngewthuh ha phi. Hynrei nga ngeit skhem pat ka jingïeit kaba i la dep ban synshar, ka jinghikai, ki nuksa kaba i la dep buh ha phi, ka shlap kaba i la dep buh ha phi, kita kin long kita ki jingpyntngen ïa phi kum ka ïing ka sem. Nangne shakhmat kumno ban jam ïa u sienjam jong ka jingïalynti ka jong phi. Ka jingdon jong ka kmie ka pynjan ïa kiba jngai. La ka jinglong shipara, nga kynmaw ha ïing ha sem mynta ruh, hooid ngi don, mo, ngi la ïa mih la la ka jong ka jong ka jaka. Don kiba shong sha kawei ka jaka, don kiba shong sha kawei ka district, don kiba shong sha kawei ka jaka kaba kham pajih na ngi, hynrei tang shu tip ba kaei kaei kaba don hapoh ïing ba dang don i mei, ngi kloi ban ïatyllun, la ka long ka miet ka ïong lane la ka long ha ka mynsngi mynba ruh kumjuh. Phi, kata dei ka jingïeit jong ka kmie, ka lah ban khring ïa ngi don hangno hangno ruh, ban wanrah ïa ngi hajan, ban pynlong ïa ngi ban ïalong lang kawei hapoh ka ïing ka sem. Ha kawei ka longïing, sa ine i jingïathuhkhana ba ar. Ha kawei ka longïing kaba ki don kumta hi, ka kmie, kpa bad uwei u khun. Te la ong ba ka don ka jingïapher jingmut hapdeng kpa bad u khun. Ynda u khun la sdang ban samla ka don ka jingïapher jingmut hapdeng kine arngut. Te hapdeng kata ka jingïapher jingmut ka la poi shaduh u pud uba u kpa u ong ngam kwah shuh ban peit ïa me, ba u khun u ong ngam treh shuh ban peit ïa phi. Ban kut tang kata ka la poi shaduh u pud ba u kpa u beh syndon ïa u khun na la ka jong ka ïing, bad u khun u ong syndon ngam treh ban ïoh kjat ha kane ka ïing katba dang im ma phi, ong u khun ïa u kpa. Ka kmie ka la pyrshang i bor baroh katba lah. Pyrshang katba lah la jong i bor ban kyrpad ïa u kpa, ban ong ko men kpa, pynjai jai seh ïa lade. Don seh ïa kata ka bor halor lade ba phin lah ban ap, ba phin lah ban ïaishah ïa u khun. Sngewlem seh ïa u khun, ïa ka jingtlot ka jong u khun. Hynrei u kpa u ong em, shisien ba nga la beh, nga la beh. Ka phai sha u khun, ka ong khun, wat sngap seh ïa i papa jong phi, ine ba dei briew ba kren lap lap, tang lashai la biang papa jong phi. I shu kren mynta, lashai la biang. Nai shim seh khun ïa ka sienjam ba phin mih syndon na ïing. Khun u ong em, mei, la biang kato. U ong la biang kato, ngam kwah shuh ban shong ha ïing. Shim ïa ka jaiñ u lum. Khun u mih na la ka jong ka ïing. U kpa u shong pateng bad ka kmie. Nato ka sngi ba u mih u khun, ka kmie ka shu ïam beit. Ka shu ïam. Ka duwai sha U Blei man ka sngi. Lano ba u khun u wan phai sha ïing. Ki bnai, ki taïew ki la kylla sha ki bnai. U khun um wan mih ïing shuh. Nangta ki bnai ki la kylla sha ki snem, u khun um wan mih ïing shuh. Ka kmie ka la nang ïaid ka rta jong ka jingim ka jong ka, ka la poi sha ka jinglong tymmen ba ka la don ruh sa ka jingpang ha ka met ka jong ka. Ka kwah eh ban ïohi ïa u khun, hynrei u khun u ong, katba dang im une ngan ym wan sha ïing. Katba dang im i pa ngan ym wan sha ïing, u la dep kren u khun. Kumta u leh ruh ban pyndep ïa ka ktien ka jong u. U kpa ruh u ong, ngam kwah ban ïohi ïa une u khun. Naduh ba u mih ngan ym kwah shuh ba un wan biang sha ïing. Kumta ka kmie, ryngkat ba ka ïam, ryngkat ba ka duwai, ka la ïai duwai, ka la ïai duwai ba ka jingïam ka jong ka, ryngkat ba ka jingpang ha ka met. Oh, ka jingpang ka la nang ban, ka la nang ban. Katba ki sngi ki por ki nang wan, ka jingshitom ka la nang jur ka jong ka. Ha kawei ka sngi, hapdeng ka jingpang kaba jur bha, ka la phah ïa kane ka khubor lyngba ki paralok, ban ong, khie sa pyntip lem ïa u khun jong nga ba nga kwah ban ïohi khatduh ïa u khun. Nga kwah ban ïohi khatduh ïa u khun. Ki paralok ki la leit pyntip ïa uta u khun ban ong, ka kmie ka jong me ka don hapdeng ka jingshitom kaba jur, ka kwah ban ïohi khatduh ïa me. Khun, men leh kumno kumno ruh um nang. Lada u phah ïa u kpa, u ong ngam kwah shuh ban ïohi, ka dang im u kpa. Hynrei u phah ïa ka kmie ba ka kmie kwah ban ïohi khatduh, men leh kumno, u ong. U shim ïa ka sienjam bad ka rai kut, u ong ngan leit ban ïohi mei mei, ym dei ban ïohi ïa papa. Kumta u la mih na kata ka jaka kaba u shong u sah ban leit jngoh ïa ka kmie khatduh eh ha kata ka jingshitom jong ka kmie. Ynda u la poi ha la ka jong ka ïing, u kpa u la ïeng ha ka jingkhang. Hynrei u khun u ïaid na shakhmat, u kwah ban ïohi ïa ka kmie. U phai na ka lyngkdong ïa u kpa, u kpa u phai na ka lyngkdong ïa u khun. Khun rung sha ka kamra ban peit ban jngoh ïa la ka jong ka kmie. Ynda la poi ha ka jingthiah jong ka kmie, u ïohi ïa ka kmie. Hapdeng jong ka jingshitom ka la ring sdot, ka la satang kane ka snep bad ka shyieng ha ka met ka jong ka. U jaw ki ummat, u pait ka dohnud. U ong, balei kein mei mei katne? Balei kein katne phim pyntip ïa nga? Ka kmie ka ong, khun, nga la pyrshang katba bor, hynrei phi pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. Kumta hapdeng jong kata ka jingpang kaba sih kaba jur ka jong ka, ka kmie, kaei kaba ka la leh hangta, ka la kren ïa u khun, ka la sneng ïa u khun. Hynrei u khun bad u kpa kim lah ïa ka ban poi sha ka jingïasngewthuh jingmut lane sha ka jingïakren biang sa shisien. Ka khot ïa u kpa ha kata ka kynti kaba khatduh. U kpa u wan sha kata ka jaka ba ka thiah ka kmie, u phai da dien ïa u khun. Khun u phai da dien ïa u kpa. Ka kmie ka ong, khun, khun, ai ka kti ka jong phi. Ka shim ïa ka kti jong u khun, ka bat ha ka kti ka jong ka. Ba ka pan ïa ka kti jong u kpa, ba ka shim ïa ka kti jong u kpa, ka bat lang ha ka kti jong u khun. Ba u khun, ba ka ong ïa u kpa, naduh mynta nga kwah ba phin ïa sngewthuh jingmut, phin ïa long kawei. Bad ha kata ka khyllipmat ka kmie, ryngkat bad ki kyntien khatduh khatwai ka jong ka, ka la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Teng teng ka jingkhlad noh jong kiba ïeit ki jong ngi ka don ka daw. Teng teng ka jingduh noh ka jong ngi ïa kiba ïeit ki jong ngi ka long ka lad ban wanrah ïa kiba dohnud maw ki jong ngi ba ngin phai sha U Blei. Namar ngi sngewthuh ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ba ka long ka jingim kaba lyngkot haduh katta katta. Ma ong ïa phi mynne, ngam kwah ban kren shibun, ki don shibun kiei kiei, tang ine ar tylli ki nuksa ngam kwah ban wanrah ban ai sha phi kum ka jingkyntu ruh kumjuh. Ba ngam kwah ban buh sa katto tylli ki mat tang kum ka jingphalang ïa phi. Ngan ym detail shuh ïa ki lane ngan ym batai shuh ïa ki, ngan shu wanrah ïa kine ki mat ba phin pyrshah ban pynleit jingmut ha ka jingim ka jong phi kum ka ïing ka sem nangne shakhmat. Da kine ki ar tylli ki nuksa ban kynmaw ba ka jingïeit ka jong i mei ka dei ban khring ïa ngi ba ngin jan sha U Blei. Ka jingïeit jong kita kiba ngi ïeit ïa kiba la leit noh na sla pyrthei ka dei ban pynlong ngi ban pyrkhat balei kein, balei kein ba kine kiei kiei baroh ki don jia ha ka jingim ka jong ngi. Ka jinghikai kaba ngi ïoh, lada ngi phai na ka ktien ka jong U Blei na kato ka Gospel Ïoannis, ma ïathuh ïa phi mynne kumno, 11, ka don tang ar tylli ki jinghikai ba ngi ïathuh ïa phi. Ka jinghikai kaba nyngkong ka long ba ka hikai ïa ngi ba ka jingim ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Ka jingim ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Nga peit ïa kane ka pyrthei mynta lei, ngi shyrkhei, ngi shyrkhei ïa ka jingjia jong kane ka pyrthei. Ngam lah ban mutdur, ngam lah ban pyrkhat ïa kita kiba ngi ïeit, ïa kiba ngi ïeit, ba ngi dang pyrkhat, ba ngi dang ïoh ban ïakren, ban ïashong bad ki, syndet syndet ki khlad noh nangne na pyrthei. Ka jingim ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Ka jinghikai kaba ar na kato ka story, na ka lynnong kaba 11 jong ka Gospel jong Ïoannis kaba nga kwah ban buh ïa phi ka dei ba ka jingïap ka dei ka sienjam sha ka ïing shongneh ka jong i pa. Lane ka dei ka sienjam kaba thymmai sha shiliang jong ka ïing ka jong i pa. Sha shiliang jong ka ïing ka jong i pa. Kane ka pyrthei ka dei tang ka ïing shong basa, ba ong kato ka jingïathuhkhana mynne na khmat. U kpa u ong, khun, ynda phi la ïap noh kawei ka sngi, u Kpa uba ha bneng, ym dei shuh u papa jong phi, u Kpa uba ha bneng un sa rah noh ïa phi na kane ka ïing shong basa sha ka ïing shongneh. Na kane ka ïing kaba long temporary, na ka ïing jong ka jingsngewsih, ka ïing jong ka jingkthang, sha ka ïing jong ka jingkmen kaba ka jingsngewsih kam don shuh. Kata kein ka dei ka jingim ka jong ngi, ba ngi hap ban kynmaw ba ka jingïap ka dei ka jingjam sha shiliang jong ka ïing ka jong i pa. Nga ngeit skhem i mei jong phi i la ïehnoh ïa ka ri jong kiba ïap sha ka ri jong kiba im. Kane ka ri kaba ngi don ka dei ka ri jong kiba ïap. Ngi hap ban ïap ha kawei ka sngi. I la ïehnoh ïa kane ka ri jong kiba ïap. I la ïehnoh ïa kane ka ri kaba dap da ka jingsngewsih. I la ïehnoh ïa kane ka ri kaba dap da ka jingpang. Bad kumba i la kit ïa ka jingpang ha ka met ka jong i da ki bnai ki bnai, i la hap ban ïehnoh ïa ki baroh. Namar balei? Ngi sngewthuh ïa kane, haba i ïehnoh ïa kane ka jingpang, ka dei ka long khnang ba in ïoh ban leit sha kata ka ri kaba ka jingpang kam don shuh. Khnang ba in ïoh ban leit sha kata ka ri kaba ka jingshitom, ka jingud kam don shuh. Ba in ïoh ban shong hangta. I la ïehnoh ïa kine kiei kiei baroh khnang ban ïoh ïa kata kaba kham bha eh ka jingim ka jong i. Kane ka por ka dei ka por ban kynmaw kum ka jingthalang ïa phi ka ïing ka sem. Ka dei ka por ban kynmaw ïa ka legacy, lane ong ka nuksa kaba i mei jong phi i la buh. Nga tip i la buh shibun kata ka nuksa ïa phi ka ïing ka sem. Phi tip kham bha ïa kaei kaba i la buh. Lehse nga lah ban shu wanrah kyllum ïa ki, ong ïa ki ktien sneng ki ktien kraw. Ym don ba lah ban ai ktien sneng ktien kraw kham bha ban ïa i mei i jong i. Kynmaw dung ïa kita, wat nym klet na ka jingim ka jong phi ïa ki ktien sneng ki ktien kraw kiba i la dep ai. Ïa ki jingkyntu ki jong i, ba long khun barabor. Jan sha U Blei, shakri ïa U Blei, ïeit ïa U Blei. Lehse ka lah ban don kiwei ruh kiba dei ba kim lang sahlang, ba dei ka ïing ka sem kaba i kyntu. Hynrei wat nym klet ïa kine, buh ïa ka jingkynmaw ka jong phi ïa kaei kaba i ai ïa ka jingim ka jong phi. Nga ngeit skhem i la ri ruh ïa ka jingngeit ka jong i. Nga ngeit kumjuh i la ïalam ïa phi ban ithuh ïa U Khrist Jisu. Kumba nga tip mynba nga wan nyngkong eh ban ba nga ïoh kjat hangne ha ka ïing ka jong phi, nga sngewthuh ïa i ba i dei kawei na pdeng kiba ngeit ha U Khrist Jisu, kaba ïalam ïa phi ki khun ban ithuh ïa U Khrist Jisu. Ym don mano pat ba lah ban ïalam ïa ngi, mei jong phi i la ïalam ïa phi. Te ka daw kane ka dei kaba khatduh eh ba nga kwah ban buh ka long, mynta nga don kane ka jingngeit, mynta nga don kane ka jingngeit ba in ym wan shuh sha phi. Kum ong ka ktien jong U Blei mo, David ong, ine ba i la khlad noh, im lah shuh ban wan sha nga. Hynrei ka dei ïa nga keiñ ba ngan leit sha i, ka dei ïa nga keiñ ba ngan leit phai sha i. Kumta phi ki khun ruh kumjuh, kiba ïeng ha sem, kiba ïeit kiba thoiñ baroh jong i mei jong phi. I mei jong phi im lah shuh ban phai sha phi. Hynrei kaba sah, kaba kongsan ka dei ma phi phin leit ban ïashem bad i ha kawei ka sngi. Ka kamram ka dei ka jong phi ban leit ïashem bad i ha kawei ka sngi. Te ka dang ba ong mynne kata ka phang pdeng na ki jingjaw ummat kiba sngewsih sha ka jingkyrmen. Ba nga kwah ban buh kumne ba ka jingkyrmen ka jong i bad ka jong ngi ka long ka jingkyrmen ka bym bud shuh da lei lei ruh em. Ka dei ka jingkyrmen ka bym bud shuh da lei lei ruh em. Kine kiei kiei baroh kaba ngi kyrmen mynta. Namar balei? Ïa kane la seng nongrim ha U Khrist Jisu. Te ka Paul ong, kumba U Khrist u la ïap bad u la mihpat, kumta ïa kita kiba la ïap ha U Khrist Jisu U Blei un sa pynmihpat ha kawei ka sngi sha kiba ngeit kiba don hapoh Thessaloni. Kumjuh ruh u ong sha kiba U Jisu u kren mynba u dang don ha sawdong ïa ki synran. U ong, wat khih khuslai na ka dohnud ka jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ha ka ïing i Pa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lym kum lymda kumta nga la ong ïa phi, ngan leit pynkhreh ka jaka ïa phi. Bad ynda nga la pynkhreh ka jaka ïa phi, ngan sa wan shimti ïa phi ïa lade hi. Ba ha kaba ngan long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Kumba la pule da ka shakri ka jong U Blei mynne. To tngit noh da kata ka jingpyntngit kaba dap biang ka jong U Khrist Jisu. Namar ngi don kane ka jingkyrmen ba kita kiba ngeit ïa U Khrist Jisu ba la ïap noh ha u, kin mihpat lem bad U Khrist Jisu ha kawei ka sngi. To ngin duwai. Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien ha kane ka por jong kane ka janmiet kaba mynta. Ngi ïoh ban pynkynmaw, ko Trai, ïa kane ka ktien ka jong me kaba shisha, Blei ïeit, ka ïarap ïa ngi kum kiba ngeit ïa me. La ngi la ïamad shibun kiei kiei ha ka jingim bad ka jingduhnoh ruh ïa kiba ïeit ki jong ngi. Hynrei ngi wan sha ka ktien ka jong me, A Blei ïeit. Ngi don ka jingkyrmen kaba im na ka jingsngewsih, na ka jingpait dohnud, na ki ummat kiba jaw, sha ka jingkyrmen kaba im kaba U Trai u la buh ïa ngi ba ngin ïoh shong ryngkat lem bad u ha kata ka ïing kaba u la leit pynkhreh. Hooid, hangne ha pyrthei ngi mad ki jingeh, ki jingjynjar, ka jingïap, ka jingkhlad noh. Hynrei Trai, kawei ka sngi kine baroh kin sa kut noh. Ngin ïashem ïa kita kiba ïeit ki jong ngi. Lada ngi long ki bym shah kyntait noh, A Blei, ngin jin da la ïashem ïa ki ha kawei ka sngi da ka jingngeit ha U Khrist Jisu. Namar u la leit pynkhreh. Bad ïa ngi ruh kumjuh u la leit pynkhreh. Bad u la dep ban pynkhreh ka jaka. Bad ngi la pynkhreh ïa lade ban ïashem bad uta u nongleit kurim jong ngi. Ha kawei ka sngi ngin ïashem ïa kita kiba ïeit ki jong ngi. Ngin long ryngkat lem bad ki, ryngkat bad U Khrist Jisu uba long U Trai jong ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ïa kane ka ïing ka sem kan ïoh ïa ka jingtngen ka jong me, A Blei ïeit. Ryngkat bad ki ktien jong ka jingpyntngen na ka ktien ka jong me. Ryngkat bad ka jingdon ryngkat jong kiba ngeit ki jong me, ki para bangeit baroh kiba ai kti kamon kti kadiang kumne, A Blei ïeit. Kumno ban synran lem bad ki ha kane ka por ba ngi donkam ïa. Trai, to nang ïa kyrkhu ïa la ka jong ka balang ka jong me. Kyrkhu ïa ki shakri ki jong me kiba trei na bynta ka lyngkor ka jong me, ka Pa ïeit. Kyrkhu ïa kiba ngeit ruh ba ngin ïa trei lang ruh na bynta ka gospel ka jong me. Shim ïa ka burom ka jingïaroh sha lade. Tang tang Trai jong Jisu Khrist, Trai jong Jisu Khrist. Amen.